حاليا في منطقة كورنيش المزرعة. Ka kubur badang shumi mentak sengi ka kendai tergeyong arcar penriu kalayatu sepangkawi ke jingsir bom ka bashir khaidu tam mentak sengi ha ka baka Israel kala penlong kumba shispa teli ki jingya siat airstrike hapo ka 10 minit ha baro ka wei kari Lebanon tela da pikwa ban tip khamnia sasngap ya kana ka video hadu menakut barwat kaleru ban share like ban subscribe kumju ya kana ka channel kenang berpinyo ya ki news update ke bansawan kana ka jingja ka penkendit ya ka pertai baro ka wei namar ka jingja tang kumba khendiat kenta hadin balapan bana ya ka ceasefire jingya sange thama hapdeng ka US bat ka Iran ki bor jong ka airstrike ka tanat spy Israel kala pendon kam gumbasan pauteli ki fighter jet ban penhap palat sispa anro pauteli ki bom ha kumba sispa teli ki jaka hapo ka 10 minit ki jingsakta ha ki airstrike jong kari Israel kilahir ha kanong ba Beirut kentup ya ki jaka ki bakap nge beriu kumka Buj Abi Haidar Kathan Beka Wali bat kisor ki badon Shati kum ka Sidon bat ka Tairi ki baya bat ki bamensau hakane ka jingter bom jo kari Israel ka tenar ka koit ka khia ka Lebanon kala pensisa bahadu arspa san pesangut ki briu ki balayap kentup ya ki kentai bat ki kena bat palat siajar sispa andru pesangut ki bala mensau hakane ka sngi ka balalong ka wei na ki bat dead list tam hakane ka thama ka ceasefire US Iran bat ka Israel ka US lengbau Donald Trump bat ka Iran kila menjur ban sange thma sipor ka bala militer dakari Pakistan ka jingkentaj Prime Minister kari Israel Benjamin Netanyahu ula pensai baka ceasefire ka dei tang hapdeng ka US bat ka Iran bat kam semla kentu ya ka Lebanon lane ka Hezbollah ka Israel kala kular benang penjur ya ka jingsiat persya ya ka Hezbollah ban yada ya kinong song snong kene ka jingjia ka peni baka thama West Asia kampat kut bat ka jingsingan kalong ka batelot bha wat hapdeng baladon ka jingya sun hapdeng kibor ki bakrau kublai shibun ni pi baro ki bapet ya kene ka video ngin sia kendo pat next video بكل بيروت. Both the US and Israel have claimed that Lebanon was never part of the agreement, despite claims to the contrary from Pakistan's Prime Minister, who helped broker the deal. Now, fears of a further escalation, including a possible retaliation from Hezbollah ally Iran, has left many fearful over what now lies ahead for the people of Lebanon.